Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakir dog ying jongpi. Ki officer jong ke MEECL Maukerwat Subdivision haga arpulai teri gubernai naitung arajar arpuway kila petkrat nakmat ki paitba banne ki seng bhalang hadin bakimshim lala ban ai ke jing penshai halor ke jingkiu kinsan jong ke baithang boarding ha Southwest Khasi Hills District. Hagani gasngi gi paitba kan thobro ye ki rangba snong ne ki snong ba pher lembat ki seng bhalang kum ka KSU Maukerwat Circle bat ka senjuk ki seng samla snong kila tor shaka office jong ka MEECL bandawa jing penshai halor ka jingkiu kan san jong ka baithang boarding ya ka baki nong snong jong ka Southwest Khasi Hills District kimla shu bandang padiang. Nakaliang jong ki seng bhalang bat ki paitba kila rai bahaka arpu hunreu terik ubnai naitung arajar arpuway kin salai torbiang syakani ka office terik kam jong ke MEECL ban panjing pensyai halor kani ka mat badakaju ka por kila berngamru balada ki officer kimla ban ai ka jing pensyai nakaliang jong ki seng bhalang kin sa shimpat dakawai ka rai ka bating Kajing bon ya kendu ujung imta kasni kalong halor kajing mi kajing kiu kan ki belait hakini ki hari ni kisngi tabilai ka ba ki babon ki paiba ki lawa submit yang ikut ki bill ki la na ki rang ba snong ki la thu ba ka bangi solongo kolong ba ki por ba mersua ka bilai ka ba poi tang ar hajar mata ka poi spoja but kiwai ki ba kajing kiu kolong arsa laisa haman ki snong tingi solongo ya kane ba paiba la chebji adu kata barsiu ya ka bilai ba donru ki ba la kelumar jimut la kensiu ni kim namsiu nomor ba yo kan sakbut ka belai ke jongki tena kata ngilabu por bangin ya kendu ya kini ki SDO bat kiwai ki badai pe hapo kan ka tenat thang boarding harai ke bangi susi kalau mentah bangiwan hang ni kami kala banyak kendu ya nuru te ka ek bangi ngau longo kalau ba bunsin aba ki pai ba ki wan ya kendu ban ut ki jing nam haba de ka jing thangla hang ni kimio ya ke jubab ka basai kan ba ki wan kiyo tang kijin kelumar ba kim don manonur ba kitli ba kabakut bubun kishukno ba ba ya kan ela le ba nasilong telada baro ki kam hangne po fel le ba nasilong bubun kishong hangne te kabha hi banong ba khangno osnon ne office le ba nasilong kan balai la ba baro ki kam ba war kandu hangne sia thu ba ni ngimti be ba ki kam baro la penya nasilong kata bubun ki jubab ba kiyo pa ba kabar galong khaba ka don kanu ka jing ya ba ki ba ki wat ut ya ka bil ki kiyo jo bil bunsin ki paiba syak keno betang ya kameta bujli metar si bujli metar kata ka bami ni yosyo ying ya jatu paiba bujli metar kan nusin ki paiba ki bujli metar bar ka babun ka jing keno krek tang si paiba nang ni ya kembut kam judon keno kadon dau tan ki paiba te henrai ka bangilongo kalong balai hakipor ba ki bil ki don pengran ki basaki ki bil ba hakipor men barim ka bil barim ka poi arspa mentah ka poi kan arspa ka bil barim ka ba hajar ka poi 10 hajar te lada kalong hakani ka dur Nisro barong ba nikwa banyo ya ka jing pensai berkiju bab ki batikna bagi penhun ya kinong thanglaj baro lada banya ka haba mental lembakan ni ai ka kubor sa ki officer badon hakane ka tanap ba ki dai pensai ya kane la kasing ngkong kamot kane ka monde ka ba kabar sami ki dai ban ai ji sai ki pai ba bat ni lada ki mai ji sai ka batikna ka ba sai ki pai ba halo ka ji kedu ji ba halo ka bilai ki sinong boro jo ka disik ki kedu ji ya mata bat nimsu tuju manu ba prinya ya kane ka tanat dai ka kide ki nang ne dai ka MEPCL ne dai ki company ni nimsu tu tau su kena mar kata ngi ko aban yo ki jembab di basai kadar ni bu ya kasih ka dai sinin ko kalau dakim la bar ai ki sai ni saperkhat ni syam ni hapsim ni kira ki batnya ya kai bagi dai ban le ni saperkhat nama kane ka dai ka komiti ka dai ka kam pai ba baro ndai dau jojona nama ka dai ka komiti lan ka seng jong kinong thanglat jong kamu kuat di distrik Maukerwat di Brokoi. Lawan mentah kasih dak jing temu. Badai kendu ya ki bor badai pai. Ya ki officer jong kene office. Hari kalong kai basosi nomor wadara ngilapan tebru bakum ki padba butkum ki dukhot jing seng balang ba per ngidon ni kementar ban wan ban pat jing sai
habade be kajing kiu jong ka bilait hapo jong ka dong ka jungi rai ka basusi kalong ba adang la poi hani pot misal madan manu ki officer lane ki badai pet habade be kabil hapo jong ka de office rai la don tong jong ki no trai tinagla jungi ni so ba kani ka de ka insult nam ta jungi bat kumbalong mene ba hadin bang lalap ba kim semladon bang lawan hani bang lau up jan siteng sni rai lalap ba kim don tinggal asim mekarai balakum numno ba kibor office kibor sarkar ki deban pansai ke sinakong ya ki paiba lem kumta kalong ba ni haban yasong bene perkat ke ke banta ka ba ni deban le nani sakmat ni so ban kantu kibor sarkar abade ber ke MPDCL na kanu no company ki basim habade ber kani ka banta abade ber ke jithang boarding po jo district na ya po jo dok kathain ni kantu ya ki ba kim dei ban tours paiba tang ban lake ot ya ki connection light ki jong ki lada kim la ban seu parobiang harai ki ka kamram ko jukiru kalong ba ki de ban mi sakmat ban pensai ka jing ka bagi paiba ya ka jing bomsai jing paiba harai lada kalong kani garu kom kalong ba kani ke insol om tang yangi bawan hame harai ka de insol e paiba no thanglai jong ka dong ka thain ka district ki berkawai bat kum kani ni soban ong ni pha ku bor ka ba ni pha ji peram ka bajur bar ka ju ko poru ni snow ba kani kadai ka insol ka jing nyoben ka jing ya ki paiba ko dong ka thai ni berkawai bar na ta kada ko ong mene ba ngim ban se ba ban bu ka deadline las ni kong ba ki bor office ki de pensai ki paiba bat om tang kata ondai ba kita pensai paiba bawan nak ni office hari ki pensai ru lam ba ki lat patai kubor kanang paiba ka dong ka thai ki so thu manu ba dei try ya ka boarding po sa selesek kata ka de ban kong kabar kalong kai ka daw ka penlong ka jing kiu jo ka bilai ni osno mene ba kidon ki yeng ki bate metar re basusi kalong ba hakimi ki jaka sale ta ka sport billing lane ki sali diri ki metar man ki yeng hare sani pa la shkhen antat no be jambau yu to ai he yu ba bhabok ni laban on yu ta ka kambiang ni ka bakum mene kai ni so ban ong ba kadai kai ka ba ni haban panram ba ni so ban ong ba ki officer ki de sim kli ki bor sarkar ki de sim kli namar lada kalong kumne kalong ba ni bansi ban hak sim ni senjam patange hoi ti sang im kwa ban sim ti bakum kita hare lada kani ka jing la ben ka jing yoben ka jing insult lani ka jing bom tre persai pa ba kanang ye peteng kalong ba hadin ke sin kong ngin haber sim karai ban ka ka benta ka bangi dei ban le to na kaliang jonga wei le kirang ba snong jongka hima mahram ngayeng hang ne da jing so khia hagi be dei bat ka jing kiu sindat jong ki bilai jong ki paiba nong song snong ku menteri snong jong ka snong rang thong mentaka sniru ngawan hang ne rengkat bat kini ki perlok na ki seng ba pher ban wan hakaju ko nong rim bang yeng ban wan hang ne namar mung so khia ya kan ka jing kiu jong ka bilai ka long palat ku mala tren da winu yalam jungi hang ne ka por ka long palat ya ka ar lai hadu sausha tina kaliang jong aru na tempau ka jing so khia bat kalong sisa ka jing lengo yangi kum kinong yalam snong habangi kren sepanggane nomor habangi wan hang ni nama tapi paiba ban wat jing syai ban keli dan rai ngi sem layo ya ta ka jubab ka batikna ba manu balale ya kane hoi kumbala tedeu ba ka jing keno hi kalong bet nang tai na ka head office na Shillong te na kaliang jungi hi na kaliang jungi kum ka snong rang thong an swi thu epi ba wat la da haga bakum ka ni ka poru namar ka jing kiu ndat jo ni ki bilai ngim sem la lasu e kaban su ngap kumne ringi hapan ye syong ha ka dorbar wala dangi hapan bot kita ki protokol sejong sarkar haba kum gane por ren rai ka rai ka bami nang tu kalong bangin hapan bu ya ka jing tho hang ne office man kim pensai ya ka ni ka jing kiu ka bilai ka we ne ka jing ong jong ki kalong bangin hapan te na metar ni layakut bangin te yo metar te rai ka kum ka jing yo jing tip jong ngan kren in general ya ka district ibor ka we wat hagi snong ki balate metaru kariding kamlong ka batikna kata kadi ka khubor ka banga ngayo na keleng te mentang ngayeng hang ne balengba kani ka mat pathai khubor ngai ba ka sorka lani kani ka tanat ba pej ya ka boarding kadi ban pensai pajba hakmat jungi manu balong try ya kani ka power menta ya kani ka boarding menta don ki baong bakal along try kata ka mekhlia energy efficiency limited don ki boong maka peniat kata ka yugo don boong kadang dei kata fitko tinggi la sa ha ka umdum
kumno ban pensai ki pai ba nong sung snong ro ka long sha ka ka ba yang ni ka subject jong ka jing thang lai hi ka long ye ka wei pu ka wei ka long yeng kumang itep bangim la shu ban im kham ka lai ha ka ni jok ka ban ta tena ta kanau ni kwa ba ya ka ni ka office bakin pensai kedar nagam ta jong i khnang bala dangin te ningim te ko metaru kan long ka jing shai nagam ta ki pai ba jong ka dong ka than hi baro ka wei ke sa chi sen ni pen pau jing sokhya nam ta kan ni bat ni kermen ba kumal ai deadline da ketika komiti ke bawah nyalam mentas ni ngangai bangin sayo shai ha kenika monde mo kumbang wilayah kwa hi da mangibat ipat ba nang susnong hi jong ka than hi baro ka wei